Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Everything you say to me takes me one second to the edge. And all that's a break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one second to the edge. And I'm about to break. Ka New Trap Youth Council nong Pok Circle ha pok jing lam jong Presiden Usamla Richard Dingdo bat Sekretari Usamla Tony Shela ha ka New Trap nei weng arajar afuar kila lek ban phak khang ya ki Islam trikam jong ki bang ba phero pher ki badan hastor nong Pok kat kum ka jing sngo jong ne ka kun hon sang bhalang ba kim sim lo buram ya ka le nyam syak nong krem nakaliang jong nei lam jong ne ka seng kila kerpa de sarkar ba ka di ban batha bat pen bana shutiru ya ki bang Kom kadak kejing buram lang ya kale niam syat nong krem. Apa itu? Sendal baru ada. Wan. Halo, Mama. Ada. Apa version ya? Tuh. Udah jadi. Nakaliang jungi ke New Trap Youth Council nong Pok Circle hadin ba nakaliang DC Buram jong ka Riboy District ula declare ba tersi kadai ka syuti namar ba kadai ka syat nong krem lan ka nong krem festival mata kasi New Trap Naibeng denre habangi yo penwan maksaki mata kasi kolong ba kini ki bang pher ko ko area hana ko nong ko kim syam lakhang de dengar ka kada kum ka kajing ya buram markeliang lan kajing ya buram nam ta kan ka syat nong krem festival nakaliang jungi ka HYC ngilayo ban ya li kendu ya ki bang pher ki manager lan ki staff dan hak tuga bang ngilayo ban yakti ba di haban khang no ya mata ka hukum kadak kajing ya buram markeliang lada kiwe ki department ha kiwe kitna jong ka sarkar kiyo ya ka syuti balai pat ya ki nong tre ha pa di nakaliang jong ki rukim dan kana ka jinge lan ka problem pat kila long willing ba kin ya cooperate bangi de mata kasi nakaliang ki bang pher ko noko kila khang kum kadak ban buram ya ka nong krem festival lan ya ka syat nong krem de kay ka bang ikwa nakaliang jong kum ka seng HYC ngikwa ban pressure lan ngikwa ban dawa ya ka sarkar ba kadai ban bana syuti ya ki bang Hapo Riboy District la dai ha iskasi hel la ne Riboy District kumala mene bagi di ban penmelashti ha kum kene kasi ka New Trap Naibeng kene katarik la ne kene kasi ka ba rakhe ya kanong festival kum kada ka jingya buram wa ka sarkar kene ban ai ka jing patha ya kini ki bang mo pher bakin khang ha kum kene kasi